Ka Henyu Trap Youth Council sen kami ke jan miskin angkong ka henru tarik jamang arjar phosau. Kilali bani kendu yo CEO ka Shillong Municipal Board, bandawa wengno e ka jaka brenyut, ka bala peniang hajan kalenti e ka jada mut pran. Kaseng kladawa ban wengno e ka jaka brenyut, da ka bapen pau ba dailang ba ka jingdon jo ka jaka brenyut, kalong penban ka kabui kinong di drugs, ban la iki kam sniu, da ka bai inject drugs pleng ka jaka pajba. Kumban pen mau hang ni, ka HWC dang shen, hadin bakaliyo jing ujor. Kalali ban kanrai kinong di drugs sa ketika jaka, balap markmat ikibriu ki badangi inject drugs. Jingwan yang kenduk ka jongi mental resmi ya ki officer mi po Shillong Municipal Board ka jing syang ni ladon jingbut pani kenduk yo CEO bat yo engineer dan nak kita bom lakian nak yang jong CEO dan meeting ka ba urgent kemlak pani kenduk ni ding layo pani kenduk yo pada officer pada bapet yang ni kam kumban shu penkenmau nak yang jaka seng ka artrik mentau benai bila pelong yang ka jing jurip ya ka jaka berat nyut hangte po mot pran haka jing jurip ka jongi nak yang jaka seng ginoi lam jaka seng wi ko jaka seng ngilalap ya kibriu ki ba pendon kam ya ka jaka kum ka jaka ban ri dengan ban di drugs pat ban le ya shibun ki we pat ki jak kam sniu umut ban ya di drugs kum jur ban ya di hadin mangilalap ya kani ka jingja nak yang jong seng ila yo ban bat ya sangut kibriu bat kumju ru hadin ka jing u jong kibriu ki bayat bayeng nak tu bajaka bat kumju ba syom dukan ya ka jing penmi ya ka jing sma ka bom la sha shu namar bayek kinyut la shu i baru shisngi tu bajaka bernyut nak yang jong seng ngilawan bani kendu ban air da ka jing tho kinong penyat jong Shillong Municipal Board ban dawa baki dei ban weng no mardor ya kitu ki jaka bernyut hakatuk nang te na po matran namar ba kajingdon jong kani jaka bernyut kala pelong yang motran kum kata ka Martin hapreng jong kasot namala subret ikinyut ndei tang gitu ki jaka bernyut lela bret pathar lu shalenti shasingking ya kabala I segment ban pen bat kabar kalong ba kajingdon jong to jaka bernyut hang tu kala kalalong ka khtem jong kajingya di drugs pelen mensngi menong ha ba ki khna red ki khna school ki khun ki ti jongi ki ya ki yang nang tu ki yo I ya ka jingle jong kini gibri ba kidung inject pelen ka to jaka bat kumju ru kala long kata kenja ka jaka ka ba ya khai ya uni umardi lani ya kini ki kenja drugs ti kini ki ki pelong ngi kum keseng ban snokia bat ngilawan ban bu ya jing tho ahmad jong Shillong Municipal Board ban dawa ba ki dei ban weng no mardo bat lada ka Shillong Municipal Board kamla ban weng dala di nakaleng jong kesengin sa shim ya kasenjam ka bangin selit ban weng hi namar ngim shula ban chupet ya kini ki jingja ki bi excitement kini ki jinglong ki banwan ra ki bom internet ya ka sor Shillong bat khamtam ya mot prana ka ba ki briu na kaleng ka partai abaki wan hang ni po Shillong ki kwa ban yu I ka yodu bat bandrung ha yodu ki ha bandrung lomba ka mot pran ti shwa bandrung ha ka ta yo ko ba don nam ka jongi ku ta ka yodu ka bala banana ma kaleng ka partai ki yu I shwa ki jingja bo kinyo ishwai ki jingja ki bom pen internet ki ba pen pau ya kadur da kumui pat ya ka jai ko jongi bat ka sor Shillong ki baro ko tingila bu ya ka jing dawa khmat jong ka Shillong Municipal Board bat ha ka jing ekren ka jongi ber we ni ki officer lo ong bon shim khyai ka ni kam ba ki la ban weng no ha ka shisngi bat arsngi ka por tela da ka municipal kam shim khyai ka ni jing dawa jong ka seng na kalyang jong ka seng in sa le kai ka badan kam ban le bala da don kam ban weng hi dala diru gin sa weng ba gin sa wan bu hang ni po Shillong Municipal hi office ki to ki jaka ber nyot hang tie kata ketiga jingwan ye kenduk ko jong imitasi bangi ngi snow bat nginget ba ka Municipal Board kan sa shim jingit klik kan sa shim ga jingit klik ba kan le ya bodan kum ba kalong hi ngi loong ba ka dei ban weng ha po shisngi bat arsngi ngin pet hadin arsngi lai sngi kum no kalong bat hadin kata ngin sa shim ba da kiwek senja